Iroi try sai sin pat ngai play phi baro ha keting ke padum portam ke jongu jisu te ha ni ke video nga kwa bani thu ipi ya ke kubo ba ba ho on mentala kumba arsnem dunai ubriu jong ublei ulai ya thu lupa shaphang jonga ba ki jong pha ki jong jing pungkhia te nga kwa bani thu ipi ba pon ha ki briu ki bala ya pha message nga ki la ya bani thu enga kong kani ko pniang kalong ko pniang ka phla bha na marba habang ni pang ka met ka phat ni penen kam na kani ko pniang bat ni yo e ka jing ko e ka jing khia ting la ju yo snow e ta bara bor tang ba ngam ju penen kam pat ye la de te nga she don bha kani ka jing pang kini ki benta em ki pang bha ka jing pang ta phi kini ki kho siu ru ki pang bha ki ti sla jab ru ki pang bha tang ba ngam ju penen kam ra ken ni ko pniang ma balai shakhle ngam vit ra la da kalong sma masla kam tur ken te hre shamet te so thaji em ba kalong sma um tu te thate te hre men ka di sni pangala perkhat ngong la da ki briu ki yok khia bat la da u play u lo ong nga ba ka ti jong pha ka ti jong ka jing pet khia te ka mot ngan sna no da ka basma u bi bat ngan persyang ya la de ngan ta hato ka ya rap shisha bat anda ngalashna kane ken kade kita kada wai ken te kane ngalashna knang na ka banta ki ba pang met ken kamot na banta ki pang met kamot pin yo ba de kane ken te ngalata kan ya te laisni ta bat ngas ngo bala wen no e ka jingpang la long kumba usia uba de ki post nem uba thar haka met ka jonga mas ngo bala wen hisundan bar haka juga poru ka slipar ru ngala phong de ki slipar ki belong flat na margidan ki slipar ki bakam long berbente kene ka nani na po khongdong te kamot katuru ka kta kan ya ka singkai ka jongi te kam dan shu kono ka jingpang ken te ngata e kene ko pniang license ta te ngayo snow ken ba men bor banga ta hi men to kasngi ngapat khruchwa ngata te ha to kasngi panga sno that palat ngam snula sura ban ta hi nga phata itu khna ngas pha khem ken tu malumala pha sapai mre ra khem ka kata te I la pan khem hi kumno ha po shi pho minute I bat ngayo sno ka jing khlut em ka su ja lut ka ta jing pang paro khoi dan shu ka jing pang ha met ka chonga bat mentang ngo lai loit bha nga so kumbala sha plat na gijing sha te na marban kalong jram kalong that kumnor ta kani ka men te handra nga ai ka burom show play baleng ba kani ka pniang ngala yo pat ye ka jing ko jing khia te kane phinyo ha ka dor ars pa arpo te la da phishim shanu ru phinyo e ha ka dor ars pa arpo palat e kata kinnom de tamre kita ki babu ye kani ka pniang te kala long shisha ka jing kurku bat phire ban tip ye kani wai ba ngam ju thok re nga ju krani ka jing shisha ba ka ya rap shisha te nga ai shisha ka burom sha ublei nama ba kani kasma ubi kani kam le rota da pita shamet che ru te ki ba kwa ban ta shnyu ru kani ka ya dei hi nam ta shnyu ta makala shong rem te nama bangale ka pniang ka ba kham rem kabasna ubi te kala shong rem ken te katu pat ka ba ta be na po unyu khli pat te le se dan na pdeng jo phi juta pniang men mi ru phita men si ru phita phi de ki shin rang te phila ban shimi ke ni tang ban penan kam ha ka por men si ru na makani ke dei hi nam ta unyu khli ru tang ba ka dei ka bangala le kerpang da ko pniang kabasna ubi khnang ba ka met ke jong phi kan nam snow lali re ki jan jong phi kan nam snow lali re kan ha ko por ka ba phi ta e kan ni ko pniang te na ba kin thai ngan pen snow thui phi ba ha ba phi ta e ko pniang snyo ka mot phi la ta man met masta phi la sle kli te sat ha do ba na khot kin ba un itnat u snyo te la da phi shu sat manu mala ta kan nam dan be to ka jingsma te ki kin thai hi nai ta ra ken man si ta be tang man met te la da phi ta man si ru tang la da phi shong ha yeng te dala legend te pi sle kli shwa ken ba un yu I ken ya ka jing itna ju unyu kli te ki ba half nyu palat pi sa shimi utu powder u ba pen sange jing ha te ngadi ka bru ko ba ya sha ba
te ngasayo pa yu kli kumne henre la dangam ya sha bangan chupet kamot ngan nom yo hi ken yu kli kumne henre namar ka jing ya sha ka jonga hadu nriu pnai ru ngam pat yo I juba e ru em henre da ka jing ya sha te ngalami kumne te henre ki papuan pate kita tang lai benai ru ki la itho ba te henre ngati la de nga slem ba ban mi tabanga ai ka burom show play tang banga lai ban slen ru te atu kapor usnyu sunga ula jrong shani te usdang biang ban hap namar ba ngam dei ra breu ka ba bahas nyu te ngala khap leng kot no kum ni te lada kham khap leng kot kum ni yo la te bu nyu khli un rben te pi sale kum ta kan da pi I ba pi hap palat wa ju shep tieng re ta be namar da pi hap makana ru pin pet ba ya le te pin nam I pat ba pi slen henre pin I be ki don be ki snyu ki ba mi mai te da pi la pendan kam bah le tu powder te kemut kejing sange jing ha pan sa sange hi pat na kam ta ki tu ki bom da don por than ru ki tu ki baju ta he na te ki tu ki la kan ban ayu ki tu ki la ban pendan kam yu tu powder ha ka por ka ba pi ta he na pi le kum no pi shim ar shaman tu powder pi la pedem ka pi antat ba kat ka tu ka jing don kam ka ba pin khle ya tu he na te kemut on saduna kan ka jing hap snyu te namar u hena da pi ta pi haban I ben lai kan ta te kala tre kam hi ken ka ba ya de ba ka ban nam hap re u snyu jo pi tang bar ta hena pi kan mau ban da sle kli pim de ben ai sabon pi haban sle betang ko del da pi snu jo bo ka kli jo pi sle kli shwa sa ta hena da la de ta hena pa pi shu player patang ka ken te pila ban le ha kata karukom ki bom don por ban ta tu powder pen senge jing ha ti ki ban por te ka ya rap shisha kat ba pinang ta ar sin hitiyo te kamon ka ya rap ha katu karukom katu ka jing ha snyo te le se pi sngo jinjar ha ban che itu powder ha kanu karukom phimnang te pila ban chu pdem ru ken ada pi chu pdem ru kamot kalong hi la da pi ai katu ko powder la da pi ai powder shi chamoy te pi ai pat ka khloit pi la ban ai shi po shamoy te kamot pi la ban pdem pat itu sajar pat man step te sa penan kampat na kamata arsni te da de gitu bun thli bahapan bat gitu gi bakwa ban khia ya unyole te kamot ba phila ban hajaka jung ko khloit phila ban ai da ko so man lengken phila ban khro choi so man leng hi santali ai phi pen thnam ba hai do ko te da la ka sa shi po shamoi da ka tu ko so man leng phila ban prem ho tu powder te kamot usnyu jo phi un sa sange la ka sange hi na mar ba so man leng ulai rap ban penjai u thle te nama u thle ru pan hap snyo tu powder pot un sa pen sange ban hap snyo te ubliu nyo ban kur khui phi lang ba ro ya ro itrai